Kajingwan kani ka klam COVID-19 kala kata shibon ya baro. Klem dan yoshiliang ya no ya noru. Laude ubaduk basok, ubaru spa, ured uria, ne uhe uhan. Henry ka kata solonsar. Lade kran pat ikajing shisha, omla banlen. Bagi jing bagi jing jenjar, ki kam kata hi uduk usok, ukup shiliang usam shiliang. Kinong rep kidai kibah kemat kibah syak kata, kam tam haki sngi bapentreka me kajing kangdam. Bad haduk mentaru dang don hi kajing perking ya kiyau kihat. Kani ka kubora kani kejan miet kadai syapang kinong rep ya ka ba upisian ulayo alat bani kendo tang bat ki kato kani kinong rep ki badan ha senda jong kanong ba shalong. Kani kadai ka kenhon jo kinong rep ha ka shnong lau sotun. Ki ba rep gi jhur ki ba klam ai dawai ha ba sumare ki. Ki ba hapo ka shatri jong ka lau sotun Farmers Association ki bala sedang ya kani ka kam rep klam da penan kam dawai. Ne ka ba ki ong ka organic farming mentala bon snem. Na do kikimeki kepatem menjongki. Kinong rep akan digasnong ki rep na do uso-asaw, ubet, ukajor, usalat, uterso, upalong, uriw hadem bat kiwaide. Daga bapendan kam tang daga sbo klem da pendan kam dawai. Kumjo ru yo so-asyan ni strawberry. Nalor ki jhor ha kani ka keper, we urang ba jong kani ka shnong mentau la sedang ru sekabar rep ya ki tet bam ki ba shngan ban bam ya ki. Ya ka bala sedang do ba Raymond Mukim. Hakajing ya lenti jongi hakam rep ni i ba kanir ka dei ka wei si benta jong ka kam rep kam riang hi te ban kham yo nong lane ban kham bit kham biang hakaliang ka yo ka kot tengi ya don ka grup ni menjur lang ba ka tu kan ningut kinong rep te adin nang tu ta kajing menjur lang tengi persyang yang ingin le na dau ni utit te hakaba sedang habangi le ya kan ka kam rep tit ni asai hinalde klamdon kanu kijing rap nanu nori ni asai hinalde ni don saungut ki member jong kan ka jaka pada din katang ni snai kan ka yeng nang ta dengi thiet ki skum ka bang ni thiet ki jing don kam baro ki be dei ba kan ka kam reptet pada din katang ni pinya ya kan ka kam Wala kini kinong rep akan ka benta kapsor ki persyang ban beteng bed haga barep ki jhor ki jhab bat ki so klam da pendan kam dawai. Henry mentapat ki kendo ekjing nadu bawan kan ka klam COVID-19. Namar kim yo yu sembai ka umru kambiang bat ke mat de ki wei ki jing ka kamrep. Bat ka wei ki jing ka ba kam ha kama de kalong banado bala pentre kam ki jing kangdam. Bat menta badang perking ya ki jing plie ya ki yo ki hat. Kim la asyo ban penya yo ki marep jongki. Bala de yo alat ban pen poisha yoru kinong kai hayo ki knyot palat ikador. Wala kitip ujur klam ai dawai ukam he kador kendiat habai nu jor bat ki weipat. Nodo buan ne ka lockdown hiam te kala don sibon ka jingkata i kinong rep. Te komenta mansu ongno ngachim sampai la dia mo komtai strawberry ru mansu ang dia kador sauspa. Te habara wan to lockdown pada tangan lem no ngan likit sayur mano ban thiet.
banlit sa yo ngim yo banlit sa sunur ngim la banlit te hab dong kam kapas dan yang hab ka sarkar kala khang kumbas tayo artiyo te usok ngasudia sinong da ngadirem ru mendanong tiet te naka sauspa ngana pania te kanero kala ora ka jing nonong bar kamtam mi kitu kinong rap jengi li babuan hang ne bor khoi kila se ki jur jengki andrei mensua par empat dang lockdown te ki kinong wan ti kidang buon te hang ne long kalong sengan je ki bru kidang nuat ton wan ti ki jur jengi nang ne kidang wan bin nak per ki ti bin nak per te andrei mentan ro ba wan kene lockdown menta kala akta si buon yang kinong rap te wat hayo ru teng indalai ru bun kim jula di ki jur ro teng hab dietar ki jur te kala ora si bun ka jing yang kinong rap te komentang ingkar pak kanya kalang sarkar kumha kene ka pandemik kumha ka pandemik menta te kasaka kalian berkat kanya kinong rap kala di kala ban ajing rap kan namar balai nadu bastang he ka bawan covid-19 hi mas kala kata si sasa bapalat namar balai usumbar ngimi yo babiang te mensuang si iyo sembangi si tit na yo na ngi si yo na po department Raymond tangi mi yo su gitu te namar department buon kim dang sembai te ban na yo ru buon ba khang kedukan te ngila su kinong rap ni ka su rap gitu ki sembai ki ba ki persiap na ru mensua last year ki su banwan ka covid te ki su tung de ki sembai na kan no ki bor ngimi yo ki jingrap wan kaliang sakar ngimi yo jingrap te kane ka kata si buon ki jingrap te kalawan no kata kentin ka baong kan kat ban nang rap nang serdap hakan nung kam bangi trai ru kijing ki don bek te kham tam hakan ka jingja kan ka pandemic nadu mencem senem hi kumto te kadon kijing namar bang ngimyo ban penpoi uskum ka bang ngimyo ban penpoi kitar ki batan kam kat ki bang dan kam ban penan kam hakan ka kam tet nang ta sakawai pade how new senem pade ngilap ba hadin bangila penhe syu e kasem ngilap ba nakadaw kan ka lockdown ngimla bandi tit jogi teu babun abang ila ai kum tu kitu kidon kitu ki katu kan ningot ki ba yarap ban pendi tit jongi kum ka Bruno Fresh ke chef you lengba uba alfon bat khasentiu rei mla di pen phai no bat ka jing to nong kalong ka paset kai ba du tata te ngimla li ai la suput bat la subrat no kum tu lengba kan ka kubor dayo asno ka jing jagi nong rap ki bran marjan ka yodo Nrei lerengye keran lelei kinong rap ha kaleng kejela ki ba kam skendong. Hado ka no ke jeng ke beki kendo. La kalong ha kapor bet, la ne ha kapor ot. Kermen bagan ka kubor kan poi sik tendong skor jeng bor sarkar. Kam tam sik tenat ke bakmi ban kentio ya karap karyang ha kan kejela Meghalaya. Ban pai kemat rengkat kilap jeng rap ki ba kam kerpang skinong rap. Kenang baga jeng tresh tom joki kan om long leno bat bahkan om dan hiru ka jing do nong yaki